出国那个 Schlemm 中午农山戏嘛。Kerteng jonga kedai penbah mikir rembai ban ngasong sa ni mungap mukar siang hak ben kong hi ta pen pau ke jing sungu ke bamla siban betai ya ka jing don dekat ke jong blai nadu men ba ngalasnai ke jing ruai ban hadu bangin dalayo ban penmi ya ke jing ruai ban ngai ku blai ru ya i ba ibadan dekat ban ngi baju Arab ingin ke por baro ban penbet penbiang ya kijing ruai lembat kiwei pagi benta ta halor jong ni kijing ruai ka ba nga thau ko la don kijing angnut la kham slam ba ha ka ba nga la trang ban thau no ya kijing ruai sipang ha ka be dei sipang gari berkajat ben riu ba hadien bang layo i ya ki katu kat ni teli ki jaka ki bahap apo jong ke briu nyu trap kalapan ki ya kam sim ke jonga bat kala don ke ke ba pendiau men sim yang kum usama te nomor kata hi kum briu paj ba dala di hi ngamla ban le ye ruem nomor bah ngalong tang uri paj ba te ban la ban ong ban wanra ya kejing teli habran kari jong ka briu nyu trap ngasnai kenen jing ruai khnang bangin sutu ya kador bat ka kejing ya i banginnya klet no kita ki barok kejing bisni kejing pihun kejing ku aburam bat kham tam ya kejing bi ya ka ya spa ma ke babala bandino ya kari maka cai penriu kerteng jong ni jing ruai ka bangan sa ngin sayo ban pelaj paj ba ka kerteng galong ka jing syak nyot halagari bat yak ni jing ruai on pelaj paj ba ha ka arp sau tering jong mentau bana yung ni no bambai hapo ka channel ka jonga ka bla ai kerteng ka penbah production te na kaliang jonga bat ngi hi baro kum ki para ki baya trailang yang ni jing ruai ngi kerpat ya pi kinong kersian basubha bapinya herap lem yangi bapinya kersian yangi na kapor baro khnang bangila man penmi sakiwe pa jing ruai ki bangidang pen kre mga ngaday full moon sun ubasyong basah kadi kamu ngap mukarsi ubang iju ya trailang ya kersian hai di grup berit jongi nak mata jong une penbah mikirim bai bat ya gani gaji ruai ke baulasna hadin bola ai ke kopi sanga nga la persang di bor berit jonga ba ngini penbaik kat tu kat ni ha ko wedai ke lerik ha wedai bikisor kidur jongka ban penwan ban penyesok ban penha ban pension ni kita ki kentin kat kum ban penno ya kita ki sur hapo jong kita ki kentin jong ka te ngilai persang di bor berit ru ban ya recording kat ibaila ibor jongi highway studio ibadon si kita ki than kin si stai te gani ki jirwai hadin bangala perkhat barsani bha mit labat sengi kat bangadang thia kekeren bak kekentu yangi kum kijaj benriu kasih khara ba im khabriu nyotrap jong ka dikasih ba jentia hi bro kawai ka bangi ladai ka por ka bangi yang siteli ra ka jeng i klem saprat bat klem sapra ngakermen babaro kinong ngap ya ka adin bangi pelat ya ka
kin kadon la ka jong ka jingkit jumut ka bakin sayos ngau ka bakin sapelai jumut ya po jong ka tengah sudan tang ka wei kinong kersan ba ie ki badon ha ka ni ka bri nyo trap jungi bah bagi share ki like ki subscribe lam na ta jungi ngidon ka wei ka thong ba kat ka bangila ibu ibor na ka jing tam jing like ha ka ba mi na ka ni ka jirwa ka bangi persang kidon si bun ki jing ki pa parlok par jor jungi ki besong basa akini ki snong ki thau jungi men habala jia kani ka corona virus badon kani ka lockdown don si bun ki long ying ki barit ki baduk ki bapli ki bala jinjar ka jing bam ka kerdu ka bam ka di ha ka ban ka jing duk te ngila don ka thong bangin kaner bat bangin le wi kam barit ru na mata jongki tengah kerpat lem ya ki parlok perjor bakani ke jing ruai ke dei kasin ke banikong jungi ke bangi mup ya kene banang ni sakmat ngidang don susu sigwi ke jing ruai ke bangi lapan kre bat ke bilayat lenti menta ha pedeng jong ke jing pen kre ke jungi ke ba mit labas ngi lei tresitom bat kata ke jing ruai ke dei ke bakaren sepang ka tho katar ka puli ka dangli ka bakaran sepang jong abi kedi bat hadin jong ni gejirwai ru ngidang don su ka wei gejirwai ka bangi lai pan kre ban sna na mata jong ka wei ka wa am khra ka ba itanat tam ha ka sor slong bro ka wei ka ba ublei ulabu bet denti na mata ka mariang ka ba itanat te ngile pen kre ya ka ru berkata ka don apa deng kejing ya lenti bangin sepelaj sen ko kilo kijor to ya sobha bani simta lem bangi da ko ba pia karsan lem dagi ketika mon ke ketika jong ketika diang jong pi ko bless bun